Kumba nga la dep teng, ka don ka jingduna, ka gap kaba heh bha ka hapdeng ka jingdon nongïalam jong ngi kum ka jaitbynriew Khasi Pnar ha kane ka, kine ki khyndiat snem kaba ngi i bha. Bad kawei na ki daw jong kane hi ka dei kane kaba ngi lah ban ong ba la corporatize, la pynlong ïa ka saiñ pyrthei tang kum kawei ka lad ba ki briew shimet ryngkat bad ki jylli ki jong ki, ki lah ban don saw san ngut, ki ïa pynlong kawei ka corporation, ka business entity, bad ka jingdonkam jong ka synshar khadar ka hiar noh shadien, ka wan noh shuwa ka interest jong ka khaïi pateng, jong ka jingpynheh spah jong ki katto katne ki briew shimet. Te kane ka dei kawei kaba ngi i ka la wanrah ïa kane kaba ngi ong ka vacuum, ka jingthylli ha ka jinglong nongïalam jong ngi ki Hynñiewtrep. Te ha ka jingïadei pat bad no ngin ïatrei ryngkat, nga sngew kaba donkam shuwa ba ngin leh ka long ba ngin hap ban pdiang, ngin hap ban acknowledge kum ka jaitbynriew ïa kane ba barabor ngi kynnoh ïa ki nongmihkhmat na ka bynta kiba bun ki jingbymïaid beit jong ka ri, jong ka imlang sahlang. Hynrei kito ki briew kiba kynnoh ki dei kito ki juh ki briew kiba nga shu mih election result, dei ma ki hi kiba bah ïa u nongjop ha ki tyrpeng jong ki bad ka kynhoi. Bad uto u juh u briew uba hadien hynriew bnai u bret ïa utei uba u la dep ban kyntiew ha tyrpeng ban ong ba une u long u bym lah kam. Bad kane ka ïaja shi ïaja. Te lada ngim pat acknowledge ïa kane, ngim pat pdiang ïa kane ba ngi donkam ban long politically astute, politically educated. Haba nga ong ba politically educated, ka mut kiba shemphang ha ka saiñ pyrthei. Ka lah ban long ba ki briew ki dang duna ka jingpule ruh. Pyrkhat phi ïa ka Meghalaya 50 snem mynshuwa, katno ngi dang ïa duna kiba ïa wan pule shane sha Shillong, kiba bun ki dang ïa dei ki nongrep ha la ki jong ki shnong ki thaw. Hynrei ngi la sei ki briew kum u Bah Swell, ngi la sei ki briew kum Bah Hoover Hynñiewta. Balei? Te hynrei ha kane ka juk pat de kaba ngi la don ïa ka university ha tyngkong ïing, ngi la don ki private university, ngi la phah ïa ki khun jong ngi ban leit pule sha ki bynta ba jngai jong ka ri India bad wat sha shiliang duriaw ruh. Balei ngi sahteng pat de, balei ngi bieit, balei ngi ana, balei ngim don ka bor sngewthuh ïa ka jingkordor jong ka synshar khadar? Kata ka dei ka jingkylli kaba ngim nym lah ban kynnoh tang ïa ki nong saiñ pyrthei, tang ïa ki politician, hynrei ngin hap ban phai sha ka jaitbynriew.